Musim nawar laispa laipupra. Laispa laipupra. Wan baru ku hendak ku para. Wan yaro tinggi sebelah jiwa. Kakatenguk pa badukon baduman sem bakhod. Amen. Kajing happy bad kajing suk na blay pa banauturai jung yu Jesus Christ kendon rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi. Ko hanmen ko para to keng hakan kelemat ngai ngu ya blay try kan rat nag benta kane ke kelemat berkum juru nag benta kane ke sngi. Nilai yo pediang gijing gijing kerku nakti gijing u kam tame ulari la sumaringi la panlanya gi na gajing ma gajing masau na gajing pang gajing stam men med te ha gane gesngi abang isdang ye ke gesngi bat mai to ken ngai ti la de ha uchisu pa unang re nang sumaringi unang ya dayengi bat kerpang e unang ya rapingi nang ai boringi unang krisyanengi bangin laban em gajing em kristan ga bapura gajingi bangidon kata kamen sim ya ro kamen sim aingu ya nag benta ki baro ki bangel ya priang haga jung em gajungi ko hanmen ko para haga nag klemat habang iwan ban terwa ya kane kamas ke bkhoi to ken ngin pan map no trai nag benta ki lat kilet ki tam ki duna ki pop ki sang ki bangila le ha ki ne gisngi ki bladab naga jing skurat ka junga ga jung phi to ken ngin dem nguwan ka kle ka jungi ha kajat ka dipana jungu kris ngin pan map na nag banta ki ne gijing duna jungi dang ka ba ngi aduwai lang nga pla hauble badan bor baro badya phi ko hanmen ko para da gijing prokhat da kitin da ki kam da gijing le klet da gijing le pala junga da gijing le pala junga dar gijing le pala bakrawe junga namar kata ngakrpan e kamaria bukhoj ka isra kate sakti ya ke ngel ban kerekoj badya phi ko hanmen ko para manduwai nak benta junga how try play jungi ublay badan bor baro unis na yingi badalama piki pop jungi unyala mingi sha ka jungem bom jukot. Amen. Try can try to stay.
kanai kamas ke bakhoy ngi duwai kerpang nak benta ke ingkasam jungi kong Angela Karmau bat I Didymos Karbani bat katwai ngot ki kon ki kti ki jungki kamtam ngi duwai nak benta ki prangot ki kon ki jungki ki ban satho ya ka fana exam la shai kasngi ngi duwai boble trakan rad on ai ki jungkoi ki jungkia hagaling ka mer bat kamansem bat kum juro ba kin nang la sure ban krekod bha ba kin la ban thok exam ban pass bha ha exam ge chungki gidu wairu nak banta jong I pai da wrestling do no light kamtam ka jing ni nak ban sta ka ban sim ge jong I kimborlen ban yo no ya kata ge jing map ge jong blay ban yo no ya kata ge jing suk beneng ge jong u ai bo blay track and rat nom nyeu nom theu ya ge jong na breu ge jong u henrei un pej ya ga jing em ka babha ka ba la le bon yo ya kata ka jing em bom jukut ha ka hima beneng ka jung u ko blei badan bor baro bad ba isnei to sneu sanei ban bekrat ya kata baro ka ba pen men saw jing wet ha ka men sem bat kamet ngin la ban wat ya ka danut ka ba lai lut ya ki ki badai ki chong me Dau trai jing Jesus Christ su kon jung me ube mat basan sha rengkat bat me ha ga jing along ka way jong men sem ba khoi ublei junam la junam Amen. Kachung beli na ki kitab kaching start tu shashkor phi kis em patus ngau thu tu watching dip phi ki nong sin shar ka parthai bayar tu sngap phi ki pasin shar ya ki pat pelin pat ki bakop pa phi bon ki chat pen riu na ba ya ka bor sin shar jong phi la ai ha phi nau trai pat ya ka bor im jong phi la ai nau ba halor dam uban sawat bnya ya ki kam jong phi Pat untokit yagi ching tmu chong phi. Namar kum ki shakri chong kahima chong u phim shem lasan shar hok lamni rakhe yaka an lamni yad kat kum ka ching tmu ublei. Te un sawan halor chong phi ta kapas shirkhay pat kindit kansan. Namar kaching bishar kapating kahap hakipa kraw bor. Ya ubri ubapo tam la ban map ha ching sngof sin Henry ya ki bakraw bor en satin jo hapan da suwan naba utrai chungki ki paro un snoping yanu lamne uburam ya ka ching kraw namar deima uhi ubala thau ya ki parit pat ki bakraw bat upan byang kachu ya paro Henry ya ka ching tokit paperking lapan up ya ki padon bor shapi namar kata kus em kiktian chonga ki theu pa phindup dip ya ka ching start pat phin omle palat naba en sapan long ki ba khoj ya ki parakhe ya ki ki ba khoj ta ka ching khoj pat ki to ha ki pala hikai ya ki ken yo ka ching ya ta te kum ta tu angnot ya ki ktian chonga to kwa hir ya ki pat en sa hikai ya phi kaktian chong utrai Nisongo yable. Nombar nyospa ripunyo. Tuhan kau blessing syariah Yen ka por bable, shall
Utrai dan rengkat bat pi kajing pule na gospel bakhit kat kum u Lukas kat ba udang le sa Jerusalem u Jisu layai lengba ka Samaria bat Galilea bat kat ba udang rong hakawai kanong red kalau lawan ye kendo ye u da sipengut ki basa nyang lengkot ki balayeng kampaje bad ki ba laperta jam ki yaong ko Jisu ko kanrat to isne yengi habau la i ya ki ulaong haki ki lej bad pen i yalade ha ki lengdo bad kat ba ki dang lej lapen ko ye ki te wei na ki habau yo i ba lapen ko ye ulawan pai udaya ro yo blei da kasur ke bejam bad uladem hak jadu Jisu u aingu yu u tau bru ulong unong Samaria tiu Jisu ulong hato om syam lapan khut spengut di hae ki kendai ngut pat hato om syam don u wei ban wan pai ban aingu yo blei like tang une u mender bad ulong hu yeng joj bad kilej ka jinget jongpi kelapan God ya pi ka gospel try Kacinya roh ya me Chris. ko hanmen ko para ha u Jesus Christ kendiet ngin pusan Jepang kijing pule ki bang Elias ngau mantan kesngi na kajing pule benengkong na ka kitab jong kajing start ngiyos ngau ba utrai jongi upan kan mau yang ai pi kamtame kito kibadan hakabor sansyar utrai ong lengba kan kajing pule ke benengkong mantan kesngi utrai ul ai pi kabor sansyar dei nama takadau pi hab ban pendan kamhok ya kata kabor sansyar ke ba utrai ul ai pi Namar utrai unsawat benia ya karkom sansyar ke jungpi unsapet benia ya karkom sansyar ke jungpi hatu pi penden kam hok na am ya kata kebor ke bau utrai ulai pi lani pi penden kam bakla ya kata kebor ke bau utrai ula pen kam ti ya pi ban sansyar yoi hakane kaperthei jungi pad hak juk ke jungi ke banta kinong sansyar jungi hajaka bagin pendan kam hok ya kata ke bos sansyar ke jungki na ke benta ke bha kamiat jong ki pat ki jong kari garaj hanrei ki pendan kampat ya ke bos sansyar jungki na ke benta ke jing mento ya lade yolese ka kedeu bat katheu yang abade piru ko hanmen ko para walada ngimdon hakata ke bos sansyar khadar apo kari garaj lane haka kam
Sanyima perthei Henry ngi don la ka jong ka bor ban pej ban kmi ya la ka jong ka kam ka barit ka baria kumuk pa ne kum ka kmi manga kum leng do ne mangi kum keruniam ne yo le se ma pi kumu presiden jong ka sengrang ba ka presiden jong ka senglong kmi ne kano ka kam ka bangi simti habo try upan khamti yang abadi pi ka to ka kam ka bangi simti try kwa yang abadi pi bangin pedan kam hok ye ka bangin pedan kam hok ka bamot kato ka kam ka banga simti ka de na ka banta ka jing mantoy jong ki wei na ka banta ka baha kamiat jong ki wei om de ka jing khwan yala de om de ka jing mantoy yala de kane ka bau try upan kan mau yang abadi pi lengba ka jing pole beneng kong na ka kitab jing start habang ipoi pat sya ka gospel ka pamanta ka si nguyoi ka bau jisu dang yai lengba ka snong Samaria bat Galilea lawan ni kendo yu da kispongut kiba sa nyang lengkut ngitiba kat haka Bible Hebrew ka way ka Bible ka kren kumba shipos sauposin shapang ka kine kibadan shapang ka jingpang nyang lengkut sauposin ka gospel ka kren but ngitip ba nadu ka jinghikai jong kipatamen naka jutang barem ka jingpang yang lengkut kadai ka ba sorkai hadu kata wat ngiru ngitip ya kata but ka jingpang sa ki to ki badan ka jingpang yang lengkut kimyo ban wan sha kashnong lane kim sha ki ban rong hapo kashnong but ki haban bujnga yaladi na ki wei pat ki breu haba ki yoi ki wei pat ki breu ki buan saki ki bomdon kata ka jingpang yang lengkut ki haban perpanaya lade bangadon kata ka jingpang yang lengkut ngalong bom khoj ki haban pertajam kenang ba ki wei kintip ba ki wei kin ya jngai naki kenang ba ki wei kinomwan hasanda jungki ne hajan jungki kane kadai ka bangi yoi na ka jinghikai ka bala tho ha ki jutang ki barem Henry habau jisu wan pat upen kala khongpong ya ka jing hikai ba ro ka ba ki pa tamen jungi ki hikai namar ka jing hikai jung ki pa tamen jungi jong ki ruhin dai kamlong kat kum kata ka jing kwa ka jong ublei dei nama ta kana habau jisu uyo sneu ya ka jing perta jong ki ne ki breu usngap ya ka jing perta jong ki ko hamen ko para ka e ka bang ko aban sim lengba kane ka gospel bamata kasngi kadai kane mangi ngilong yolese kum kine ki chpongut ki badan ka jingpang jang langkut kat ba ngi dang don kam yo try kat bang ngi dang don kam ka jing it ka jing u ne ka jing isne ka jing u ne ki kam phala na now try mangi ngi parta jam ho try kumba kine ki breu ki badan ka jingpang jang langkut ki pang ko jisu ko kenra to isne yangi habaki yo iyo ki pertajam na kasur kabamot ki kwa yo ba un le kam phala na banta jungki ki kwa yo jisu ba un pen ko yeki yo lazi ngong sa chisin ba manga mapi ngilong kum kineki breu ki badan ka jingpang jalangkut habang ngidon kam ka jingi ka jong trai ngilek phai so trai habang ngidon kam ka jingi snei ka jungu habang ngidon kam ka jingmap ka jungu habang ngidon kam kanu ha ka jing em ka jungu ngilong kita ki basmat adu kata ngilong kita ki bakloi ban lech sa ki jinga seng ban simbenta hakikam balang ban le ya ki kam ruble baro ka balang ka kalabu Henry hadin bang yala yo pediang ya ki jinga e len ki jingkerku lane ka e ka bang akwa ngaklet no ban lech so try ngaklet no ban kan mau ya kerteng ka jong try kane ka ba kine ki badan jingpang yang lengkut ka hikai ngai phi namar ba hadin bau try ulang yo ki lech pen i yala de sha uling do ki lech menta sha kalenti ke jengki ban lei kendu yo lang do ban pen i ya kata ka jingpang ke jengki nang bakin yo ka ka jengkoi baro shi phengut ki yo ka jengkoi Henry tang we bawan pai so try ban ai kata ka ngu kadam ban ai kata ka jingyaro na ka benta ke jing e ke jingkurku ka baula yo kam tame kata ka jingkoi na kata ka jingpang ka jugo ko hanmen ko para ngide ban kali yala de yo la se ngilong kum kito ki khandai ngut ki
breu ki ba don kata ka jing pang yang lengkut Henry kat ba kim padio ya kata ka jing ke jong blai kat ka kim padio ya kata ka jing koi na trai ki lechu ki maneyu ki pertahayu ki wadiu Henry haba ki yopat ki klet no yu ngim dei balong kum kito ki khandai ngot ko hanmen ko para ladang yo anem ka jing ke jing kerku ladang yo anem ka jing ke jing sne ke jing blai ngim dei ban sange ban yaro yo trai ngim dei ban sange ban panan borom yo trai ban aingu yu namar ngitip ba paro kat ka bangadon hakane ka do ka snam hakane ka longoran yang junga ka dei ke jing ai ka jing trai ka jing junga dala dei ka dei ka kampla ka ba utrai ulale na ka banta junga kum ju ya phir kum ju dei mata ka dau ngim dei ban klet yo trai sakawai pat ka ba ka gospel ka khot ka ware ngai pi bangin puson ka dei ka ni habau jisu u ya kan du ya ki habau ngap ya ka jing ong jong kata ka jing perta ka jong ki ko jisu kan ra tois na yangi wong ya ki uklam le ka ba per reu ong ya ki le cha ulenda ban pan i ya la de kine ki breu ki le haba ki le cha ulenda ban pan i ba ki don kata ka jing pang ki yo mat ya kata ka jing kot halanti kan mau lada mangama pi habangi kongu ya ketin ke jong utrai habangi kongu ya ke jeng hikai jong utrai bad habangi em ya ke jeng kat kum kat jeng hikai ke jeng klempep ngin sayo ya ki jeng ke jeng kerku ha ke jeng ke jeng kine kim sem lapoi ha ling do ane kim sem pat poi ha ka temple hanrei habaki yos kisngap bad kongu ya ke jeng ong ke jong utrai kat bagi dang elenti ki yo ya ke jeng kot ke jeng kia kane kadai kabor jong ka jingkongu ya ka ketin ka bautrai ulahikai yang abadipi lada shisha mangamapi ngiem ka jingem ka juni katkum ka ketin ka bautrai ulahikai katkum ka ketin ka bautrai ulakren katkum kata ka jingpen i ka jungu yang ayapi klampep ngin sayo mat ki kampala ki jungutrai ha ka jingem ka jungabat ka jungpi den mata kadau ko hanmen ko para hakane ka step habangi wan ban simenta hakane ka mas ko bekhoy habangi terwa yo ko pubat ko wan habangi terwa ke jing terwa jungi baro to ken ngin terwa yala de rukum ju bau trai un snap ya kata ka jing perta jungi kumba ula snap ya ka jing perta jong kito ki chpangun ki breu ki badan ka jing pang nyalengkut barkum juru bangi ngin laban snap ya kata ka ketin ka bau trai zong kilai pen i yala de holong dok bangi laban em ka jeng jungi katkum ka jeng hikai ka jungu katkum ka ketin ka ba ula keren yangi barkum juru bangi nang la susu band one shot try banai ngu yu ladang yo ana em kita ke jeng ke jeng kerku ban ngim klet dalele ban yaro yo try na benta ke jeng ke jeng kerku ka ba ula tesei ha ka jeng jungi trong nghìn yen nghìn pla ya la ka jong jing nget nga nget ob lei pa ba jing ko bara ko tau ko nei ba ka kendo na jisu kristo ko na ma we ju u try jing ya ba ko no si ko ya ba khana ko maria te susti ya ko pontius pilatus asana na yu ba ya ba te ya se ko ya yang ai dah mensen berkhoi hak balak kaselek berkhoi hak jung selo kerkhoi hak jung ma pop hak jung pat kadok hak jung ma chukot amen Laispa Andrew Punriu Laispa Andrew Punriu
jing kenya junga bat jong phi kan long ba padiang ho nak ma du le pa badan bor baro Tawasai ding jingnya ti jumpi. Lagamta ka jingira ka buram ka jing jumu. Ajimata yangi badaka balam. Oi jung baro wei to pets bon ngi karpar kotra ya ke jing trua kenya ki bangi trua hang ni khnang ba ya ka ba ngi panmanta ya ha ke jing maya ya ke jing shashitom jung kon jung me ngin laban padiang ya ka da ke jing rublei na do donut dau Chris utrai jungi Amen. utrai dan rengkat bat phi Venga bat piro. token tu vela ki donut Ikan tiwi ki shao try. ong ngai utrai blei jungi Ka song hok bakate. da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka deiti jungi bat ka jing panem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blei badan bor bom jukut lang bao khon jungi khon ba ye jung me Jesus Christ ka tin jung me daw ba mela thau ya ki ba ro ya ba mela pha shangi kumunong panem ba du nong suspa ubala wan long breu daw man sim ba khoj bad yaw ba la kha na ga te sati haba ula pandep ya kamon jung me bad haba ula panyo hame yaw paj ba khoj ula piar ya la kikti kat baw dang sha shitam badu pathat no ya gi kanjre jong ga jing yap bad ban pan pau shna ya ga jing me pat namar kata rangkat berkiangal bad baro kir khoj ngi pan banaya ka borom jong me kat ba da ka we ka sur ngi ya om Ubakun, utrai kai kipan. Bertai sawana kaburam jombe. Hosana, Hosana, Torai Beshato. Hosana, Ubejuro. da shisha melong bo khoj ko trai ka thame jong ka jing khoj ba ro namar ka tangi karpadi me to pan khoj pan kan tang ya kine ki jing trua jungi dag ba pha yaman sim jung me kum kam jer halor jung ki bakin kalalong yangi kam met bat kasnam jung utrai jungi u Jesus Christ hakapor bladi no yo badala ka mons no bha ula padiang ya ka jing sha shitom ula shimyok pu badag bangu yame ula kedia yo badalai halagi senran o to shim batobam na kane phibaro namar kane galong kambet junga ya kaba naiti na gabanta jongpi Hakaju korkom enda lalaya bam ula shim yoko kuri badak bangu biang yeme ula halagi senran uong to shim batodi na kane phibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam junga jong gajutang batmai batbom jukut ya ka ba enpenmi na ka banta jongpi bana ka banta ki babun na ka banta ka jungma be ki pop to le ya kane ban kan mau yanga Kajumaya jong kajunget Raja sit pagi batu Kami kapuri
namar kata ngi bapan menta ya ka jing yap bar ka jing mi pa chung u ngi trwa hame ko try ko po jong ka jing em ba ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu adam namar malanya ngi ki ba bet ban yang khma chung me bat ban sakri ya me dang bas ngurit ngi kerpat ya me bangi ki ba yo banta hakamat bat kas namu kres ngi long ki ba la panitali ka we daumen sem ba khoi tokan mau ko try ya kebalang chung me kebla priang ha setelah ke perthei ba to penjana ya ka ha ga jung e rengkat bar Francis pa ba ko jungi wolbat marwen yu bishop jungi kakan hon ke bishop bat baro killing do tokan mau ya sakri jung me Kim Borlin Kharbani ya ba mel khot salade na kane ka perthei ai ba mai ba yalong ka wei Badu kon chung me ha ka jing yap kum ka chung u in long ru ka wei bat ro bat u ha ka jing mi pa chung u token maulem ru ya ki henmen ki para shun rang bat kente ki bale thia da ka bakramen ha ka jing mi pa bat ya baro ki bal klat no ha ka jing isnei chung me to pdyang ki sha ka jing sha ka khma chung me to isnei yang i baro ngi karpa de me barangkat bat kamaria thesoti bakhoj kakmi jong blai jesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kerkhoj ki blapen sngu bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet ban yo banta lem ha ke jing em bam jukut bat ngini ro bat pandan borom ye me daw kun jong me u Jesus Christ Dau lembat u berhau kalong hame blai ku pa badan bor ha ke jing long ka we jong man sim bakhoj baro ka borom ke jing ro junom la junom amen habangi duai ya kena ke jing duai ka bo kreso la hikai to ken ko han men ko parasa chisen ni perta khamaru jisu bau jisu ngabi ke jing duai jungi ban mangi ro kom jo ngenam klet ya kita jing ai ke jing kerku ka ba ula ai yangi ko pa jungi ka bening ko ka sting to me Kanuan kahima jume kalong kamon jume hak leo kumba hapneng ai ba jungi ka legacy batama bungi kerekang jungi kumban guru ma bi ke belas neu yangi padwadi lami ngi sha ke jing pensoi kan rai de pelajani na ke bas neu to penlajangi ngi kerpat ko try na ke jing sneu baro ha ke jing subon jume to a jing sub jing stanya ki sngi jungi kanang ba da ke jing rap ke jing snei jume ngin lai bar da bor na ka pop bat ngin yo jing ya da na ke jing jen jar baro kat ba ngi dengap kmelenti ya ke jing kerman ba khoj bat ke jing wan pa jong nong panem jungi u Jesus Christ nama ke jume ka ina jume ka bor ka buram junam la chindam ko try Jesus Christ me belonga ki apostol jume ka jing suk ngai api ka jing suk junga ngai api wat pe ki pop jungi henry ka jungai jong ka balang jungme bada ka jing subon jungme ta aya ka ka jing suk bat ka jing atli ka we kat kum ka mon jungme mame ubi mat basan char chunom la chunom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rank card bat pi ka pati tong ini terwai ka da ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bat pi kunang bro be pagi kami mau bertay kesusahan oh kunang bro be pagi kami mau bertay kesusahan hak mi kunlang brod jong blai hak mi bukit no ki pop jong perthei suk yang ki balakhat shaka jong khawai jong kunlang brod Bukan dua,
Islam Kekati Kamasim Jangan Sekyahi Kamar Bekas Nama Kris Kandri Berkelam ini Syah Kajeng Yang Bom Jokut Amin. Chris. Kamar bersama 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 Chris.
macumi ujung dan kam jungi baro tame kena school jungi kiban sapho ki exam makine kisni kiban sapho jisu be ya makine kerko berdoa ki membaca jumlah jumlah kalian kamel ban kaman sem bagi irpami me ko try jisu makane kan bagi me kemana jungi bagi nang lalas kaya seorang bemni itu ayat menjadi bapak bersedam jisu be Maki baro joy kena kejengkat kejengkian Bapura sejisen Ibu wainan bencang Ibalak selano Benang keparis kejengi Awane benaya mengkerpat Bagi wainan bentajungi Kamtame baik Aiki kata kejengkoi Aiki kata kejengkat Hajmam jengkut Akahima kejungi Ibu wainan bentajungi Wai-wai ke jisu Besi mentahak Kenai kemas kebukut Bagi nang lasu syubani Mansakuri ini Bagi lasu syubanuan Bagi roy me Nak bentang Kejeng kejeng kerku Bamat hesei ha kejeng kejeng Jisu me Ia roy me Jisu Mani me To ngin ya duai Habalap sa yang ida kene gejun ai ke bekentang ngiangu ya me kotrai katba ngi kerpat artat ya gejung isne jome da gejung thesei uman sem jome kajung e jong gejung khoi jungmut kan yaisa bat ha kitu kiba kabor jong kabreng kalarung da kris utrai jungi utrai dan rengkat bat pi blai badan borbaro unkerku pi pa berukun pada mensem bakoi amen tolet suk it bersyukuriyat rai da kejung yang babha jong pi so yau play lai spa kat kentai lai spa kat kentai sim bukui Ini raya try Jesus Christ, jenama jenama.